bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Sngewkmen ban don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka shithi kaba ar Nong Korinth, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17 ka ong, te U Trai u long uta U Mynsiem, bad ha kaba don U Mynsiem U Trai, hangta don jinglaitluid. Amen. Hei ba don U Mynsiem jong U Trai, ka don kaei? Lada ha ka jingshakri u don U Mynsiem jong U Trai, kata ka jingshakri ka long laitluid. Lada ha ka ïing ka jong ngi u don U Mynsiem jong U Trai, ka ïing jong ngi ka long kaba laitluid. Lada ha ka jingim jong ngi u don U Mynsiem jong U Trai, ka jingim jong ngi ka long kaba laitluid, kam dei ka jingim kaba shah teh shah khum kein. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ban kren ha kane ka sngi kata dei na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, bad kane dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u briew. Kane ka jingkylli kaba nga lah ban ong ïa phi, phin shem ïa kata ha ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, kaba u kylli U Blei ïa u briew ïa kane ka jingkylli. Ha ka dkhot kaba 11, u ong kumne, lada phi peit na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 11, ka ong kumne ka ktien ka jong U Trai: Bad U Blei u la ong, uei uba la ïathuh ha me ba me, bad U Blei u la ong, uei uba la ïathuh ha me ba me la lyngkhuid? Kane dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u briew. Namar u briew u jubab ha ka dkhot kaba 8 hangto u ong, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa ka jong me, ba me wan ha kata ka jingpyngngad jong kata ka sngi, ma nga bad ka tnga jong nga ngi la ïa buhrieh noh namar ba ngi la long kiba lyngkhuid. Bad ha ka dkhot kaba 11 U Blei u buh ïa kane ka jingkylli ïa u briew, bad kane ka jingkylli ym tang ïa u Adam, hynrei ïa nga bad ïa ngi lang iwei pa iwei. Ba kata ka jingkylli kaba U Blei u buh hangne, bad u ong, uei ba la ïathuh ha me ba me long uba lyngkhuid? Uei ba la ïathuh ïa me ba me la lyngkhuid? Kata ka dei ka jingkylli. Mano ba la ïathuh ïa ngi ba ngi ngi long kiba lyngkhuid? U Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 7, u ong kumne u Paul. Lada ngi ïa peit bad nga ha kane ka por, shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 7. Kumno te ngin ïa ong, kata ka hukum ka long ka pop? Em, ym kumta. Hynrei pynban ngim shym la tip ïa ka pop lymda da ka hukum, namar ngam shym la lah ïoh ithuh ïa ka jingikwah lymda kata ka hukum ka la ong, men ym ikwah. U Paul u ong hangne, kumno ngi tip ïa kata ka pop? U ong hangne, kumno ngin ïa ong kata ka hukum ka long pop? U ong kumno ngin ïa ong, namar hangne don ka jingkylli ong ba ka hukum ka long pop. U ong kumno ngin ïa ong ba ka hukum ka long ka pop? Lada ka long ka pop, dei, lada ka hukum ka long ka pop, u ong ba ngan ym ong, u ong ba em, ym kumta, ngan ym ong ïa kata. U ong namar ïa ka pop nga ithuh, bad ka pynithuh ïa nga kaei ka dei ka pop, ka dei ka lyngba ka hukum. Ba ka u ai sdang ka nuksa men ym ikwah, u ong dei lyngba ka hukum. Bad hangne U Blei u kylli ïa u Adam, mano ba la ïathuh ïa me ba me long lyngkhuid? Mano ba ong ïa me ba me long lyngkhuid, ko Adam? Bad kata ruh ka dei ïa nga bad ïa phi. Mano ba ong ïa ngi ba ngi dei kiba pop? Mano ba ong ïa ngi ba ngi la hap na ka burom jong U Blei? Mano ba ong ïa kata? Bad U Blei u ïakren bad u Adam bad u ong, shisha me la bam na uta u dieng ïa uba nga la adong ïa me ban ym bam na u? U Blei u jubab na bynta u Adam, namar u Adam hangne u kham lah ban jubab ïa kata ba mano ba la ong ïa u ba u long lyngkhuid. Bad U Blei u ong, me la bam mo ïa uta u soh, me la bam mo ïa kata ba nga la adong ïa me? Ïa uta u soh ba nga la adong ïa me, me la bam mo ïa kata? Bad u Adam u sngap jar, u khlem jubab ei ei halor jong kata. Hynrei phin da lyngngoh ha ka dkhot kaba 12, u jubab da kawei pat ka bynta. U Blei u kylli ïa u ïa kane ka jingkylli, mano ba ong ba me long lyngkhuid? Hato me la bam mo da uta ba nga la adong ïa me? Bad U Blei u jubab u ong, ka dei ka jingleh stad ka jong me, ka dei ka jingleh nang thaw thaw ka jong me, ba me la leit hi, ba kwah ban long Blei, ba me la bam ïa uta uba la adong. Hynrei u Adam u jubab kumne, ka dkhot kaba 12. Bad u ong, te u Adam u la ïathuh, kata ka briew ïa kaba me la buh lok bad nga, ka long ma ka keiñ kaba la ai ha nga na uta u dieng, bad nga la kumbam. Phi, u Adam hangne u jubab, U Blei u buh ïa ka jingkylli ïa u. Bad kata ka jingkylli u ong ba, mano ba ong ïa me ko Adam ba me long lyngkhuid? Bad u Adam pat u jubab bad u ong kumne, u khlem ong ba ka dei ka jingbakla ka jong nga Blei. Map ïa nga, nga la leh pop. Map ba nga la pynkheiñ ïa ka adong ka jong me. Hynrei u kynnoh ba dei kane ka briew ïa kaba me la ai. Nga kwah ban kren ha kane ka sngi ïa kane ka bynta. Ïoh ngi kynnoh ïa ka pop kaba ngi leh hi da lade halor jong kiwei ne ba kiwei ki pynleh pop ïa ngi. Bad ngim pdiang ba ngi bakla, hynrei ngi kynnoh ïa ka jingbakla jong ngi sha kiwei. Kata kaei kaei kaba jia ha kine ki sngi. Haba u khun u dih, u buaid, ne u ngop ha ka drugs, ne ha ka tuh ka thiem, ne ha kano kano ka bynta jingsniew, la kynnoh ïa kata ka jinglong jong u khun ba dei ki paralok. Namar ka jingïadon bad ki paralok ki jong u ka pynlong ïa u ba un long kumne. Ngin ym pdiang pat kum ki kmie ki kpa, ïoh ka dei ka jingduna jong ngi ne ha kaban pynheh pynsan ïa ki khun. Ba ngim don por ïa kaban jngoh ban peit ïa ki, ngim don por, ngi phah ïa ki ïa ka skul kaba bha, ngi pyrkhat ka skul ka la hikai lut, ngim donkam shuh ba ngin donkam ban ai kano kano ka jingsneng. Bad ngi ïai lait noh, bad haba nga ha kaba kut bad ngin ïa kynnoh ïano re ïano. U khun jong nga u kylla long nongdih dei namar ka tnga ka jong u. Dei namar kumta ter ter, ngan ong phi, ngi don la ka jong ka jubab. Hynrei ngin ym pdiang ba ka jingbakla ka dei ka jong nga. Kynmaw beit, u briew em, ka long kaba eh tam ïa u briew ba un pdiang nga nga bakla. U lah ban ong ba kiwei ki bakla lut, bad kata ka dei ka jinglong ka jong u briew ban kynnoh ïa ka jingbakla la jong sha kiwei. Hynrei ngin ym pdiang ban ong nga nga bakla. U Blei u buh ïa ka jingkylli ïa u Adam, mano ba la ong ïa me ba me long lyngkhuid? Bad u ong, hato me la bam mo na uta uba nga la adong ïa me? Hynrei u Adam u jubab u ong, kata ka briew ïa kaba me la buh lok ïa nga, ma ka keiñ ka la ai ba, ka la ai ïa nga ban bam, bad nga la kumbam. Nga la kumno? Kumbam. Nga kynmaw don uwei ka jingjia. Ka dei ka ïing kaba ïathoh. Ki dang pynkhreh ïa kata ka jingïathoh kum lashai. Ki la aiti ïa uta uwei ba un peit ïa kata ka kam. La leit kumta hynrei u la buaid. Bad u ong beit, da kynnoh ki briew ki kylli u, me la dih? U ong em. Nga kynmaw ngi ïa kylli, balei kumne phi la dih? U ong kumne, em phi pastor, nga khlem dih. Nga kumno, la sma? U ong kumno phi tip? Ba nga kynmaw pastor ban tip ïa u, la sma tang na phi? Ïa u ong kumne na, ngam tip, mynne nga leit bam ja to ka dukan, tip ïoh kato ka briew ka la khleh ha ka jan eh. Phi tip kata ka dei ka jubab. Um pdiang ba nga nga la dih. Phi ïoh em, um pdiang ba nga nga la dih. U kynnoh ïa kata ka nongdie ja. Kata ka dei ka jinglong jong nga bad jong phi. Peit bha ki khyllung. Kim ju pdiang bad ka jing, ngam ong ïa phi ynda la heh. Naduh ka por ba dang rit ngin ym pdiang ba nga nga bakla. Nga ong phi, don mynshuwa uta uwei paralok. U don ïa kata ka samla. U ïa ïeit bha, oh, ka jingsngewtynnat. Bad teng teng kum paralok sha ïa wer bad u leit kynduh, ïa me leit lang. Te sha ïa leit ïaid lang. Bad ha kata ka sngi ka jia ryngkat ba nga ïa ïaid lang bad u. Kata ka samla ka ïaid na pdeng, ma u ïaid na ka liang ka diang, nga nga ïaid na ka liang ka mon. Ïa kynduh ïa kmie kpa jong u. Bad kmie kpa la peit da ka khmat kynriang ïa u. Da ka jingbitar ïa u. Nyngkong ki ïa thaiñ kti baroh arngut, mar sini kmie kpa ki la ïa pyllait. Bad haba ynda ba u la leit sha ïing, kmie kpa la ong, me don samla kumta kumta. Namar khlem ïohi ba thaiñ kti bad nga, ïohi ba thaiñ kti bad u. Phi tip u ong kumno? Ka lei ka dei shi kur bad nga, u dei samla jong uto. Kynnoh samla nga phi. Bad ynda kynduh kum lashai u ong, wat wan kai sha ïing. Kata ka dei ka jinglong jong ngi ki briew. Ngin ym pdiang ba ngi ngi bakla. Ngin ym pdiang ïa kaei ka jingduna ka jong ngi, hynrei ngin kynnoh bad ngi don beit ka daw. Ngi don beit kaei? Ka daw. Ba ngin ai kano kano ka daw. Bad khamtam eh ka jait, peit bha jong ngi lei ka daw ka don bun bha, naduh ka film ruh ka mih ka daw. Em? Dei namar kata ka don beit ka daw ba ngin ïa kynnoh ïano re ïano, ngin ym pdiang. Lada shu mut nga nga jaituh khatkot ngan kynnoh itu nonghikai bamler ban hikai ïa nga. Kynnoh ïa ka skul. Ngi kynnoh ïa ka imlang sahlang, kynnoh ïa ka sorkar, lada kham lei ka dei ka sorkar. Kynnoh ïano re ïano, hynrei un ym pdiang ïa ka jingbakla la jong. Hangne U Blei u ong ïa u Adam. Mano ba ong ïa me me lyngkhuid? Tip u Adam kynnoh ïano? Ïa kata ka lok. Ïa kane ka lok kaba mar syn ïohi u ong kumno phi tip? Pyrkhat phi, nga ong ïa phi, mar syn ïohi ïa kane ka lok u ong kumno, peit kane ngan pule ïa phi Genesis lynnong kaba 2. Ha dkhot ba 22 ter ter ngan pule ka ong kumne. Te U Trai uba U Blei u la pynlong ka briew na kata ka shyieng krung ïa kaba u la lah shim na uta u briew bad u la wanlam ïa ka ha uta u briew. U Blei u la wanlam ïa kane ka briew ha u. Peit u ong kumno u Adam, 23. Bad u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ki shyieng jong nga bad ka doh na ka doh jong nga. Ïa kane keiñ yn khot ka briew. Yn khot kaei? U da ïaroh te. Mar syn ïohi ïa ka u ong, wow. Ka shyieng na ka shyieng jong nga, ka doh na ka doh jong nga. So romantic. Ngan ong ïa phi. Wow, ïaroh, ym tang kata. U kular syndon ban ong kumne. Namar ym dei U Blei u ong ma kane. Ym dei U Blei u ong, u Adam. Peit u ong kumne. Namar kata keiñ u briew un ïehnoh ïa la u kpa. Dei kata. Shynrang Khasi haba u da ïoh ïa ka briew u ïehnoh ka ïing. Mo kong ne ïehnoh kpa ta de. Ki don ba wanrah ïa kata. Phi ngi mih na u Adam hana peit hangne. Jaitbynriew Khasi. Ngam tip kata, kam ong ïa kata. Ha kane ngam nym wanrah ïa kata ha kane. Hynrei ha kane ka jaka ka ong, namar kata keiñ u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie bad un ïaineh bad la ka tnga bad kin ïalong ruh kawei ka doh. Eh, u da. Ong phi ka briew te phi pyrkhat phi ka. Nga tharai ka la shu lehraiñ ka jingkren ka jong u. Ka jingnang. Peit da ïalang samla phi. Jingnang thoh poetry. Da roses red, ki don kitu kitu. So, oh, ki don bun ba, ki don ai poetry. U Adam ruh u bit ban ai poetry ïa ngi. U ong un ïehnoh ïa la jong u kpa ban long kawei bad ka tnga. Nangta u ong. Ka Baibl ka ong hadien jong kata pat. Lyngngoh pat lynnong ba 3 dkhot ba 12 pat u ong ka dei kane ka briew. Ka dei kane ka briew. Ha ka lynnong kaba 2, dkhot ba 22, 23, u ïaroh ïa kata ka briew. U ong dei ban ïehnoh lut na ka bynta jong ka kiei kiei baroh. Peit ba por ba ïalang shynrang u klet ba u trei office, u klet ba trei kano kano ka kam, u don por beit kano kano ka por phi donkam ïa u. Phi ong hello, ïa leit shim dawai ïa u ksew ruh u ong ïa leit lang. Un ong ïa leit lang. Ap nga dang wan, un ong. Nga dang wan. Blei phi donkam taxi, ap nga dang wan. Da la ïathoh, leit shim dawai khun ruh um don por pat. Kata kaba sngewphylla. Por dang ïalang, leit shim dawai ïa u ksew don por, da la dei lok, ki khun um don por. Bad kaei kaei kaba jia un kynnoh beit namar kane ka tnga. Namar kane. Nga lei. Shisien don te iwei i bah phi. Mo ïoh i lok ba ïong nyngkong tang ni nga ïeit phi pastor ïa ka. Ha kata ka sngi poi ïa shrut. Ong beit kum kane kaba ïong lei te na. Nyngkong te ong ïeit ba hadien shu shu shu. Ong phi kata ka plie. Hangne u Adam nga lyngngoh. U Blei u kylli. Mano ba ong me me long lyngkhuid. Ka dei kane ka briew kaba ai ba nga lei peit ka sngewtynnat ba u Adam peit ka jingkren hok la jong u ong kumne. Bad nga la kumbam. Nga la ïoh? La kumbam. Ym dei ba nga kwah bam. La kumbam. Phi sngewthuh em? La kumbam. Bun ba ki kynnoh. Ong ïa phi. I pa nga si, i pa nga dei ba dih, kynmaw si, si i mei ong bai. Wat dih kumta, kumta, long ka don jingïaseng ha ïing. I pa i poi ha ïing, nga kynmaw ïa kata nga dang khynnah. Bad i pa ba i poi ha ïing. La buaid eh, i mei ong. Me la dih. I pa i ong de. Nga bam doh blang mynne tharai ki shet bad ka kiad tharai. Phi tip. Bun sien kynnoh ïano re ïano. Dei kata wat shaniah ïa ki para marjan da jia ïa kynnoh ïa phi. Phi sngewthuh em? Kynnoh ïa phi. Don ïa iwei i kong ba phi dei ba syllok briew bha, kata ka ïing shu leit syllok bha. Mo, ba haba i leit syllok bha ta ka ïing, kata ka khun jong ta ka ïing mih ba leit kynduh samla. Ka wan phai la miet la dum la kumba 8 baje ïa. Kylli ka kmie, phi wan nano? Nga wan na ïing kong Bih. Te ba shu syllok ta. Te kong Bih im tip ïa ruh em. Hadien kum katto katne sngi kynduh. Ka khun nga ka wan na ïing Bih mo to sngi. Eh, mano wan? Khlem wan. Kynmaw. Kata ka dei ka jinglong jong ngi. Ban kynnoh ïa kiwei. Ngin ym pdiang ïa ka jingduna. Dei ne ym dei ne? Ngin ym pdiang ïa ka jingduna. Ha? Lano lano ruh ngin ym pdiang ïa la ka jong ka jingduna. Ym dei ma nga ba leh, dei namar jong no re jong no. Namar u lok, nang nga balei phi duk, namar i mei i pa i ba duk, nga ruh ba duk. Kynnoh i mei i pa. Kynnoh ïa no re ïa no, namar kata ka dei ka jinglong. Bad kata ha kata ka jinglong em, ngi sngewtynnat ban kawang maw ïa ka jingim jong kiwei. Bad ka Baibl ka batai kum kata ka jingjia ka wan ruh ha ka Gospel jong Ïoannis ka lynnong kaba 8. Ka don kane ka briew ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Trai ka ong ba la kem ïa ka ha ka por kaba dang klim. Ha ka por ïa u? Ka por kaba dang klim. Bad kane ka briew ngan ong ïa phi, ha ka por ba ka dang klim ka la, bad kaba ka la shah kem ngan ong ïa phi, bad ki Pharisi ki la wan bad ki ong ngi dei ban len thymmai noh ïa kane ka briew. Phin da peit ha ka lynnong kaba 8, ka sdang ka lynnong kaba 7, 53. Phin da peit ha kato ka jaka. Bad ka lynnong kaba 8, kane dei ka briew ngan ong ïa phi, U Jisu dang step hadien ba u la dep wan duwai na lum Olib ngan ong ïa phi, dang step u wan ha ka temple. Bad u sdang ïa ka ban hikai ïa kita ki paidbah ha kata ka jaka. Hapoh ka temple dang step nga lah ban ong ïa phi, katba ki dang ïa puson ïa kata ka jinghikai ka jong U Jisu. Kita ki briew kiba don ha ka temple ki dang sngap ïa kaei ba U Jisu u dang hikai. Ki don pat, ki don la ka jong ka buit bad ki la wanlam ïa kane ka briew. Bad kane ka briew ka la wan. Bad ka ngam tip ka la jia aïu bad ka trai baroh shi miet, trai ki la ïamut ïa shoh ïa dat, hynrei ki ïa pynkhreh ïa kane ka briew ba kan long kane ka briew ka jingriam na ka bynta jong U Jisu. Namar kata ka dei kaei kaei kaba u Soitan u kwah eh kein, ïa ka ban riam ïa la ki briew kein, ïa kita ki briew kein ba un ïoh ban pynhap. Phin da pule ruh ha ka lynnong kaba 14 Exodus, phin shem ha kato ka jaka ba wat u Pharaoh u kren ïa, phin da peit ha kato ka lynnong kaba 14 ka ong kumne ba haba U Blei u ïakren bad u Moses bad u ong ba u Pharaoh un sngew ba, naba u Pharaoh un ong shaphang ki khun Israel la riam ïa ki ha kata ka ri, dkhot ba 3. Haba ki khun Israel ki poi ha kane ka duriaw kaba saw, la riam, ngan ong ïa phi, kata ka dei ka buit thap ka jong u Soitan ban riam kumno ïa ki bangeit, wat ïa U Trai ruh ki u riam kein ba kumno un pynngat ïa u kein. Kynmaw beit, u Soitan ha man ka jaka, haba ngi ïaid ngan ong ïa phi, u riam ïa ngi kumno ban pynhap noh ïa ngi kein. Dei kata ngi duwai, kata ka jingduwai ba U Jisu u hikai ïa ngi, bad u ong, kata kawei na ka bynta hangta wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, kam dei, ym dei ba U Blei u ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi. Hynrei ka jingmut jong kata ha ka ktien Grik ka ong, Trai pyllait ïa ngi na ka jingriam jong u bymman. Na kaei? Ka jingriam. Peit ba ha man ka jaka ka don la la ka jong ka jingriam. Bad ngin ym lah ban sngewthuh ha kano ka bynta ïoh ngi ngat ha kita ki jingriam kein. Bad hangne ngan ong ïa phi, jingshisha la dei ban bishar da kine ki briew ngan ong ïa phi, kine ki nongthoh ngan ong ïa phi, ki la dei ban bishar lypa ïa kine ki briew ngan ong ïa phi. Hynrei kine ki nongthoh ki khlem shym la bishar. Kine ki nongthoh bad ki Pharisi ki khlem shym la bishar por ba la kem ïa kane ka briew, hynrei la pynkhreh ïa kane ka briew ban wanlam ha U Jisu, ban lang ba kane ka briew kin ïoh ban pynrem ïa U Jisu. Ki kwah eh ïa kata. Bad dei namar kata ki ap haba ynda lashai. Kynmaw beit, ka jingriam kam don tang ha ka jingdum ka jong ka miet kein, ka jingriam ka lah ruh ban wan ha ka step bad ha ka jingshai jong ka sngi kein. Phin ym lah ban tip ha kano ka bynta u Soitan u kwah ban riam ïa ngi. Kumba la riam ïa ka Im ngan ong ïa phi, bad namar u Soitan kane ka dei ka taktik hi, u la riam ïa u Adam uba nyngkong lyngba ka dei ka briew kein, u kwah ruh ban riam ïa une u Adam uba ar lyngba ka briew kein. Hynrei ka jingïapher ka dei, u Adam ba nyngkong ngan ong ïa phi, u dei U Trai ba la pynlong ïa u, hynrei u Adam uba ar u la dei hi da U Trai kein. Bad kata ka dei, kynmaw beit, ngi ki briew ngi lah ban wan beit tang na ar. La u Adam uba nyngkong ne u Adam uba ar keiñ. Uno uno u don bad u Khrist, u mut u la wan na u Adam uba ar, dei nangta kiei kiei kaba rim ka la leit noh. Bad ha khmih kiei kiei baroh ka la jia long kaba thymmai. 2 Korinth 5:17 ka kren. Lada ngi wan na u Adam uba rim, ngan ong ïa phi, na uba nyngkong kiei kiei baroh ngi sah sah ha kaba rim keiñ. Bad ha kata ka pop keiñ. Ngi don tang artylli ka race, ne tang na ki artylli ki jaka ba ngi wan keiñ, la u Adam ba nyngkong, lane na u Adam uba ar. La ngin khong ïa u Adam uba nyngkong, lane ngin khong ïa u Adam uba ar keiñ. U Adam uba nyngkong, haba la kylli ka jingkylli ïa u, u kynnoh ïano re ïano ba don hajan jong u. Bad lada ngi ngi don bad uta u Adam, ka jinglong jong u ngin don beit, barabor ngin ym pdiang ba nga nga bakla, ngi barabor ngin kynnoh. Hynrei lada ngi khong ïa u Adam uba ar, ïa u Khrist keiñ. Ngan ong phi, wat haba ngi shah ñiewbeiñ, wat haba ngi shah sympat, wat haba ngi shah kyntait keiñ, wat haba ngi shah shoh shah dat, wat haba ngi shah kren beiñ, ngin ïa duwai ïa kane ka jingduwai. Trai, to map ïa ki naba kim tip ïa kaei ba ki leh. Amen. Kata ka dei beit ha ngi, la ngi wan na u Adam uba nyngkong, lane na u Adam uba ar keiñ. Une, ba ngan ong ïa phi, la riam ïa u Adam ba nyngkong lyngba ka briew, mut riam mynta ïa une u Adam uba ar, ba dei u Jisu Khrist. Ka dei kata u Paul u da pyndonkam ha ki shithi, u Adam ba nyngkong bad u Adam uba ar keiñ. Ba la riam ïa u Jisu. Nga la ong, ki nongthoh bad ki Pharisi jingshisha, ki nongthoh bad ki Pharisi ki ïaid bha. Ki Sadusi kim ïaid lang bad ki nongthoh barabor, bad kim don ruh ka jingïadei bad ki Pharisi katta. Hynrei ki Pharisi bad ki nongthoh ki ïaid bha, namar ki baroh ar ki ïaid ha kajuh ka nongrim. Na ka Torah keiñ, kata ka san tylli na ka Pentateuch jong ka Testament kaba rim keiñ, ki sngewthuh bha, ki la sngewthied bha, bad ki ïaid, bad ki ïit bha ïa kita ki jingthoh, dei kata ki long kajuh ka jingmut keiñ. Bad kine baroh ar ki la ïa buh ïa kane ka briew ïa ka ban riam keiñ ïa u Jisu. Ïa ka ban riam ïa u Jisu. Kynmaw beit, ka pop ka riam ïa ngi. Bad ngim lah ba ngin ong, nga la kum leh pop, kumba u Adam u ong, nga la kum bam u soh. Ym dei ba ngi la kum leh pop, hynrei dei namar ka jingpun hapoh ka dohnud jong ngi, ngi poi ïa kaba ngin leh pop keiñ. Ka Baibl ka ong kumne shaphang ka pop, kaei ka pop, lada ngi ïa peit ha kane ka por na shithi u Jakob. Ka kren kumne, ka ong ka ktien ka jong u Trai. Ha ka dkhot kaba 14 lynnong kaba nyngkong bad kaba 15, ngan pule lynnong ba nyngkong, dkhot ba 14, 15, ka ong kumne. Hynrei la pynshoi ïa uwei pa uwei baroh haba la ringphah ïa u da ka jingkwah brai la ka jong hi, bad haba la riam ïa u. Ynda kumta kata ka jingkwah brai haba ka la pun, ka kha ïa ka pop, bad kata ka pop haba ka la san, ka kha ïa ka jingïap keiñ. Kynmaw beit, u Soitan u kwah ban riam shuwa ïa ngi. Bad kata ka jingriam ka wan lyngba ka jingkwah brai ka jong ngi. Bad hangne ngan ong ïa phi, ki Pharisi bad kine ki nongthoh ki don kane kawei ka jingmut jong ki, ba kumno kin pynrem ïa u Jisu, bad kumno ki lah ban pynngat ïa u Jisu ba u dei u nongpynkheiñ hukum. U dei u nongpynkheiñ keiñ ïa kata ka aiñ ba u Moses u la buh keiñ. Ki kwah ban riam ïa u ha kata ka bynta keiñ. Bad kata ka dei ka buit thap ka jong u Soitan ïa nga bad ïa phi man ka sngi keiñ, ban riam ïa ngi ba ngin ïai im katkum ka ktien ka jong u Blei, ba ngin ïai im bad u Blei, ngin ïai im ha ka jingduwai. U pyrshang beit ïa ngi katba lah, dei namar kata u pynbun kam ïa ngi haduh katta katta em. Bad ha kata ka jingbun kam kaba kynja doh em, ngi klet noh ïa ka kam kaba kongsan jong ka kynja mynsiem, ïa ka ban duwai bad kumjuh ruh ban shong ha u Trai keiñ. Namar bun sien ngi ai ka daw, namar ngi bun, kata ka dei ka jingriam kaba nyngkong duh. Kynmaw beit kum ki shakri ki jong u Blei, ngan ong ïa phi, wat ju long kiba bun kam. Namar u Soitan ha ka jingbun kam em, ïa ka kam ba donkam eh un pynkynriah na phi keiñ. Bad kata ka dei ban shong duwai. Bad phin shim sting noh ïa ka ban duwai. Ba dei namar kata u Jisu u ong to sharai bad to duwai. Tang tang ngin ym sharai ruh ïa lade bad ka ktien keiñ. Bad ha kane ka jaka dei namar kata wat u Trai jong ngi u Jisu Khrist, ngan ong ïa phi, haba u wan ha kane ka pyrthei 2000 snem mynshuwa, ha kane ka sla khyndew u wan ban long doh, ngan ong ïa phi, u da tip ban leit ban shong duwai. Bad ka Baibl ka ong u leit ha une u lum Olib keiñ. Namar kane ka lum Olib, na une u Olib ïoh ïa u, na une u dieng Olib ïoh ta ka umphniang keiñ, bad ka umphniang kaba thew ïa ka jingpynsleh. Kynmaw beit, haba phi shong ha ka ban duwai, hangta phin sngewthuh ruh ïa ka jingpynsleh ka jong u Blei. Amen. Phin ym lah ban sngewthuh ïa ka jingpynsleh ka jong u Blei tang ha ki jingïaseng. Hynrei ai ba phin sngewthuh ïa ka jingpynsleh ka jong u Blei ha ka kamra ba phi shong duwai, ha ei ba phi leit. Namar lada phi shong duwai, ngan ong ïa phi, kata ka jingpynsleh kan bud ïa phi. Amen. Ka jingpynsleh ka don ha phi kein. Dei na kata u Jisu u pule na ka kitab Isaïah, haba u pule nyngkong ruh, ïa pynsleh ïa nga, u ong, ban ïalap ïa ka gospel. Ban ïalap te, u la ong te. Kata ka dei kaba nyngkong duh ngan ong ïa phi, kaei kaei ba u da shim na ka kitab Isaïah. Kata ka dei kaei ba U Trai ïa nga bad ïa phi u kwah ïa ka ban pynsleh. Balei u Jisu u ong ïa kata? Namar 40 sngi 40 miet u la leit ban duwai sha jingngeit. Ngan ong ïa phi, ngi mynta ngi kynmaw ïa baroh kiwei ki kam ngi klet noh kaba donkam tam. Kata ka dei ba ngin ïa duwai, ngin ïa shah jingngeit, ngin ïa pule ka ktien, ngin ïa shu thied, bad bunsien ngi ïa lait na kata. Bad ktien jong U Blei hangne ka ong, kine ki briew em, ki kwah ban riam ïa u Jisu. Wanlam ïa kane ka briew kaba la kem ïa ka ha ka por ba dang klim. La wanlam dang step. Bad ki la ïa buh ïa kane ka jingkylli ha u Jisu. Ki ong ïa u Jisu, ko nonghikai. Ki ong ïa u Jisu, ko nonghikai. Kynmaw hangne, ki la don ki nongthoh, don Pharisi, hynrei ki ong ïa u Jisu, ko nonghikai. Ki pdiang ïa u Jisu kum nonghikai. Um dei kum nongpynim. Ki pdiang ïa u kum nonghikai bad u buh ïa kane ka jingkylli. La lap ïa kane ka briew ha ka jingleh hi ba ka dang klim. Ki da buh ïa ka jingkylli. Ki ong, ki la lap ïa kane ka briew haba ka dang klim. Te u Moses u la hukum ïa ngi ha ka hukum ban lynthem maw ïa kiba kum kita. Me te me ong kumno? Wow. Ha kane ka jaka ki buh ïa ka jingkylli ïa u Trai. Me te me ong kumno? Ko nonghikai, me ong kumno? La lap ïa ka ha ka por ba ka dang klim. Ka por ba ka dang ïadon ka jingïadei bad u briew, la lap ïa ka. Bad katkum ka hukum jong u Moses, dei ban lynthem maw. Kynmaw, kim dei ki briew kiba ki riew madan kine. Ne dei nongthoh bad ki Pharisi. Kim donkam ban ap ïa ka jingbit na u Jisu. Ki la lah ban shim hi ïa kata na lade. Dei namar kata, phin ïa kynmaw, wat u Paul mynba u dang dei u Saul, u dei u Pharisi, u bat ïa ka jaiñ jong kito ki briew kiba lynthem maw ïa u Stephan. Ki don ïa ka bor, bad ki ong ba u pynshongshit dei da u Paul namar u dei Pharisi. Ki Pharisi ki don ïa kata ka bor, kim la jong kim long ban kawang maw, hynrei ki lah ban pynshongshit ïa ki paidbah ban kawang maw kein. Ki don ïa kata ka bor, kim donkam eh, namar la pynkup ïa kata ka bor ïa ki ha ka imlang ka sahlang. Namar kine ki dei ki briew kiba tip ïa ka hukum ka jong u Moses. Ba kine ki briew kin ym bakla ïa kata, lah ban ong ïa phi, kine ki dei kita ki nongbishar. Bad ong la lap ïa kane ka briew haba ka dang klim kein. La wanrah ïa kane ka briew ha u Jisu. Bad ki ong ïa u Jisu, me ong kumno? Moses te u ong. Hynrei me ong kumno? Ki la tynjuh ha kane ka jaka ïa u Jisu. Bad ki ong, me ong kumno? Bad haba ki la kylli ïa kane, namar u Jisu la dep ong, wat shuwa u Abraham nga long ma nga. Wat dep kren ïa ki, ïohsngew de kata. Wat dep phi la ngeit ïa u Moses, phi dei ban ngeit ïa nga. La dep kren ïa kita ki jinghikai. Bad kine ki Pharisi, ki nongthoh, ki tip ïa kata. Dei kata ki wan ong, u Moses u ong kumta. U Moses u ong kumta. Bad me ong kumno? Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw. Kynmaw beit, ka buit thap ka jong u Soitan dei ban mudui. U la leit ban mudui ïa shaphang u Job. Ban ong, me, ka dei nam, dei tang ba me kyrkhu ïa u, dei kata u shakri ïa me. Dei kata ha kitab Jingpynpaw lynnong kaba 12 dkhot ba 7 ter ter hangto ka ong, la shop noh ïa uta u nongmudui. Ma ka kam jong u Soitan ka dei ban mudui. Ba ngan ong phi, uno uno ba bud ha ka jinglong ka jong u Soitan em, ki long beit ki briew kiba mudui ïa kiwei, kiba kynnoh sha kiwei, kibym pdiang. Kynmaw, u Soitan um pdiang ba u u bakla ïa lade. Kawei na kata. Dei namar kata la ong u kpa jong ki nongshukor ïa u, namar balei? Ba u shukor noh, ba um pdiang da ba nga nga bakla. Ba bun bah ha kine ki sngi ngi don ïa kane ka jinglong ba ngim pdiang ba nga nga bakla. Ngi peit ïa ka jingbakla sha kiwei, hynrei ngim pdiang ba nga nga bakla. Ngi pyrkhat ba kiwei ki sngewwit na kaei kaba ngi leh. Don ba la kylli nga, kaei ka jingmane ksuid, pastor? Nga ong, ka jingmane ksuid, lada phi peit beit ïa ka jingmane ksuid, ka dei beit ïa kata kaba phi sdang ban ong beit, nga, ai ïa nga ba ngan leh kumba nga nga kwah. Wat pynbor ïa nga kumba phi phi kwah. Kin ym kwah ban im kum ka jingim jong kiwei, ki kwah ban im beit ha lade. Kata bun sien ki ong, ïeh ïa ngi marwei. Kata ka dei ka jingmane ksuid ba ngi sdang ban mane ïa lade. Ngi sdang ban kwah ban im ïa lade. Kane ka briew, nga ong ïa phi, ka klim. Ka don ka jingïadei bad u briew bad la kem ïa kata ka briew ha kata ka por. Ngan ong ïa phi, ka shongkha ne ka jingïadei, ngan ong ïa phi, kam dei kaba sniew hapoh ka Baibl. Dei U Blei uba la ai ïa kata. Hynrei kata ka dei tang hapdeng shi kurim. Kata ka dei tang hapdeng shi kurim. Bad lada ka ïai lait napdeng shi kurim, bad mano ba dei shi kurim, kaba mut ba ym dei, ngan ong ïa phi, shi samla. Lada ïahap shi samla, ka Baibl ka ong phi la hap ha ka pop awria. Lada phi la don u lok bad phi ïoh pat da uwei pat u lok, phi hap ha ka klim. Lada u lok u la don ïa ka lok bad u ïoh biang sa kawei pat ka briew, hap ha ka pop klim. Bad kata ka dei kaei kaba U Blei u ai ban don ka jingïadei kaba bha, ka kylla long man ka pop. Namar balei? Phi leh ïa kaei kaba U Blei um shah ïa kata. Dei kata U Blei u la thaw. Ngan ong ïa phi, hapoh kper Eden la thaw ïa u Adam bad ïa ka briew. La thaw ïa u? Ïa u Adam bad no? Bad ïa ka briew. Khlem thaw ïa u Adam bad mo, ki kynthei bhabriew. Khlem thaw kumta. La thaw Adam bad mano? Ka briew kaba iwei iwei. Khlem thaw ruh Adam bad u Adam. Kynmaw beit, ngi im ha kane ka pyrthei mynta. Hei ba u Adam u kwah ïa u Adam hi. Ngi im hangta. Ne khlem thaw ruh, ngan ong ïa phi, hapoh kitab Genesis, khlem thaw ruh ka briew bad ka briew. Ne khlem thaw ruh ka briew bad ki Adam. Khlem thaw kumta. Kata ka dei kaei kaei kaba u Soitan u pynlong mynta. Ban shukor ïa ki briew, ban riam ïa ki briew, ban ong, kane ka dei ka met jong ngi, ai ngin im ïa ba ngin leh katba ngi mon. Kynmaw, kane dei ka met, kam dei ka met jong ngi, ka dei ka temple ka jong U Blei. Shithi sha ki nong Korinth ka ong, ong ka met jong phi ka dei kaei? Ka temple ka jong U Blei. Bad jar uba pynjot ïa kane ka temple, U Blei u ong nga ruh ngan pynjot ïa u. Kane ka met jong ngi dei jong no? Ka temple jong U Blei te, ym dei te ma nga, ym dei jong nga te. Ka dei jong no? Ka jong u, jong U Blei. Bad dei namar kata ngi hap ri khuid, ri kyntang ïa ka. Kane ka briew, ngan ong phi, ka klim, ka dei ka pop. Ngan ym lah ban ïaroh ïa kane ka briew, ka leh ïa ka pop. Ka klim. Ka mut ka don u lok ha ïing, hynrei ka ïathiah pat bad uwei pat u briew. Ka klim, kata ka dei ka pop. Bad mynta ka jia bha ha ka jylla ka jong ngi ruh. Ka jia bha. Kane ka pop, ngan ong ïa phi. Kane ka pop, ngan ong ïa phi, ka jlei bha ha ka jylla jong ngi. Ka pop klim, ka pop awria, ngan ong ïa phi, ka la shu thied bha. Man ka ïing ka ïaid lyngba ba bun ki ïing, ngan ong ïa phi. Lah ban ong ïa phi, da la saw tylli ki ïing, lai tylli ki ïing ka ïaid lyngba kata. Bad kane ka wanrah ka jingkthang, ngan ong ïa phi. Ngi sngew ka jingsngewtynnat kaba shipor, hynrei kata kaba shipor ka wanrah ka jingkthang kaba shirta. Ka dei kaei kaei ka pop, ngan ong ïa phi. Ngam ong ïa phi tang u samla, wat ki tymmen ruh ki hap mynta ha kine. Ngam ong tang kata, wat ki shakri ki jong U Blei ruh ki hap ha kane. Bad phim lah ban ong nga la kum hap. Nga la ïoh. Nga la ong, don iwei i bah ïoh, Pastor, nga la kum bakla. Nga ong kata kum lah ban long kum bakla. Kata kam dei ka kum bakla. Namar phi la itynnad, phi la pun bad phi sa kha ïa ka pop. Shithi jong Jakob ka la kren ïa kata. Kam dei kaba dei kata u Jisu u ong. U wanrah syndon ka jingsdang jong kane ka pop, ka dei haba u briew u don ka jingkwah ïa ka briew. U wanrah syndon ka jaka jingmut. Haba u briew, bad don ba ong ki kynthei, phi, u Jisu u ong tang shaphang ki shynrang. Lada u briew u kwah, nga ong, haba ka Baibl ka kren em, kam kren tang ïa uwei, ka kren lang. Dei namar kata da ong ka briew, haba ka Baibl Khasi ka ong beit, u la thaw ïa u Adam bad ka briew. Lada phi leit pat ha ka, da ka ktien Hebrew ka ong beit, Adam bad ka Adam. Dei briew na. Ba hynrei ngi bunsien ong kane dei tang ïa u shynrang kane, kane. Ki don ki dkhot em ba ki kam ki kynthei ong kane dei tang jong shynrang. Kane dei tang shynrang, ngi kynthei khlem thoh, dei kwah shynrang. Ka khlem thoh ka ong u shynrang lada u iten mo u shu peit tang da ka jingkwah. Kam haba ha kato ka jaka lada phi leit ban phi sngewthuh ïa ka Baibl, ka phi sngewthuh ïa kane kawei, ka refer shynrang bad kynthei. Ka refer ïa baroh ar ta. Lada ka jingkwah phi la don lypa. Bad kane ka briew ngan ong phi ka la leh ïa kata ka pop. Ka pop kaba klim. Ka klim ïa no? Ïa u lok la jong. Ka ïehnoh ïa ka jingïeit ka jong u lok bad ka leit ban thiah noh bad uwei pat u briew uba pynshoi ïa ka, uba pynbieit ïa ka. Bad ka pdiang noh, ka ïehnoh, ngan ong ïa phi, ba bun bah ki longïing ki jia ïa kane ka bynta. Ba ki ïehnoh, ngan ong ïa phi, ïa ka jingïeit, ngan ong ïa phi, ïa u lok, ka jingïeit ïa ki khun, bad ym bud noh ïa u briew. Ki don kum kita ki jingjia ba ngi ïakynduh, ngi ïashem, ngan ong ïa phi, haba ki wan ban syllong, ngan ong ïa phi, nga lyngngoh, ngan ong ïa phi, ka briew ka ïeit bad u lok, ka ïeit ïa ki khun, ka phet noh bad uta u briew. Kam kynmaw shuh ïa kita baroh, namar balei? La riam ïa ka ha kata ka pop. Namar ka Baibl ka batai, ka briew ka ong ha ka kitab Genesis lynnong kaba 3, une u soh u long ba ibha ban bam, u long uba i stad. Mynta ki kylli ïa kata te. Nga lyngngoh, ngan ong ïa phi, ki khynnah skul, ngan ong ïa phi, klas 8, klas 9, ki don ki khynnah ba ngi ïoh ban ïasyllok, ïa ong, pastor, ki ïakren kum kine ki kyntien. Pyrkhat, ki ong ïa phi, haba u shynrang u phah kylli, ngan ong ïa phi, u khynnah dang klas 9 u phah kylli ïa kata ka ïa u, ka wan ïathuh, i ong ba, pastor, u ong ïa nga, phi dang long soti ne em? Khynnah dang klas 9 ïa kylli kita ka jingkylli. Ngan ong ïa phi, kane ka pop ka ngam haduh katta. Kane ka briew ka hap ha kata ka pop keiñ. Teng teng ngi shim sting palat ïa kane, na ki jingïaseng ngim ju kren ïa kane ka bynta, dei namar kata ka ïoh ban suh thied pat ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad ka Baibl ka ong na ka 2 Timothi lynnong kaba 3, ka ong ba kum kine kiei kiei ki parsian bad ki rung ha ki ïing ki jong ngi. Haduh ka pat shym la jia ha ka ïing ka jong ngi, ngim ju kyndit bynriew. Haba da la jia sha ki ïing jong ngi, ngi sa ong ba, wow, A Blei, kaei kane ka jia? Bad ka ktien jong U Blei ka ong, hangne kane ka briew ka la leh ïa kaba sniew shisha. Ka klim. Kata ka dei ka pop jong kane ka briew. Ka klim. Haba klim, ngan ong ïa phi, ka pynsngewsih. Nga lah ban ong ïa phi, uta u lok, nga tharai um nang ban thiah ban dem shuh, u la lynga la pisa, tharai kita ki khun, ngan ong ïa phi, pyrkhat kaei kaba jia. Bad uta u briew ruh ba ïa klim bad ka, tharai ma u ruh u don la ka jong ka longïing ka longsem, u ïehnoh ban ïadon ka jingïadei. Extra affair, ngan ong ïa phi. La don ka ïing la jong, hynrei ngi kwah ban don extra affair. Shabar ruh leh aïu? Leh aïu? Ngan ong ïa phi, ha ka jylla ka jong ngi lei, khamtam eh, um ithuh mano ba la ïoh lok bad pat ïoh lok. Lada um deng sa ka sati lei ha kti lei, um tip la don lok ne ym don lok ne. Ngim long ki dkhar ba ngi don mangalsutra, lane ngi tah sindur, ne ngi don la ka jong, ne ngim long kiwei don ki khadu kiba lieh ba la pynithuh kane ka briew ba don lok. Ngi ngim don ei ei. Dei ne em? Lada ym don sati, ym don ei ei. Sa khamtam da ïaid sha ïew sha hat, lada ïaid shi lok phin ithuh beit. Da ïaid shi samla bad shi lok phin ithuh beit. Da ïaid shi lok em, ne shi kurim, phi tip kin ïaid no. La ka lok kan ïaid shakhmat, lane u lok un ïaid shakhmat, hynrei kin ym ïaid lang. Peit ba, lano lano, kin ym ïaid lang, kin ym ïathaiñ kti ban ïa ïaid lang. Kin ïa ïaid jngai. Da dei shi samla pat, ngan ong ïa phi, wat ka lyer ruh kam ïoh ban pass na pdeng jong ki. Haduh katta kin ïa ïaid. Tang hangta phi la ithuh mano ba dei shi samla pat, mano ba dei shi kurim. Kata ka dei kaei kaei ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi ïaid lang ba ngi ïohi ïa kata. Bad ha kane ka jaka nga pyrkhat ka jingkthang, ka jingsngewsih ba kane ka briew ka wanrah ïa ka longïing la jong, ka wanrah ïa ka jingjah burom, bad la kem ïa ka ha kata ka por. La kem. La kem. Phi tip ka don kawei ka jingjia. Nga kynmaw ha kito ki por ba dang samla, ngan ong ïa phi, nga don bynta ha kaba ngi kit kam shnong, ngan ym ithuh na ka shnong ba nga wan. Nga ong ïa phi, ka jia kumne hi. Ba uta u briew ba la don lok u wan bad sha kata ka briew ba la don u lok, hynrei u lok u la ïehnoh bad u wan bad u don ka jingïadei. Nga kynmaw kata ka por dang ïa kit kam shnong, dang step kata ka lok ka la wan ha ïing jong kata ka briew, la pynkulmar shnong, shah phone dang step, ïa leit, ngan ong ïa phi, mynstep mynstep ngi shu ïa peit tamasa namar haba ïa shrut ki kynthei ym ju long ban tur ki shynrang. Ngi ïa peit, nga kynmaw, nga peit kata ka lok ka wan beit, ka ong ma me, me wan ha kane ka briew, bad uta u lok u shong beit kumne habar, u sngap beit jar, u peit kine ki arngut ki ïa shrut. Ki arngut kiba ïeit ki jong u ki ïa shrut na ka bynta jong u. Bad nga ïohi kumno ki ïa pyntrong ita u shñiuh ei ei kata ka briew, kata ka lok trai ka wan, ka pyntrong ïa ka, shim na ken shi khap ita u shñiuh. Nga lyngngoh sah, nga peit sah. Bad ha kata ka jingïakren nga kynmaw ha kata. Haduh ka dang mih ine i ktien. Ong nga kong. Ha kata ka por nga sngew nga dang samla, ngam nud eh ban kren than ruh, hynrei nga shu ong kong. Nga sngew kane ka kam sniew te la leh da u lok jong phi em. Namar kane ka briew te ka sah beit hangne. Kane ka briew ka khlem wan ha ïing jong phi. Hynrei u lok jong phi te u wan ha kane ka briew. Te balei phim shoh ïa u lok pat? Phi te u shong khob ïa kumte. Ngi shoh ïa u te, patrong ïa u te. Ka ong na, ani kat ïa u lok shoh kumno hana. Shoh pat ïa kata ka briew phi. La patrong phi ïa kata ka briew phi. Khap tu shñiuh ei. Ba pynsniew dur ïa kane. So don sa iwei rangbah ong kumne hana. Kam myntoi phi pynsniew briew ïa kane, pynbha briew ïa la jong ka ïa une wi kwah ïa kane. Nga ong, ha ka kam shnong te hap shu ïa. Namar balei, ïa poi ïa shrut. Nga la ong u shynrang bapli u shong beit kum bym tip ei ei. Lui lui ïa kato ka jaka em. Leh ïa u kine. Leh ïa u kine. Bun sien shynrang. Nga jia. Bad ha kato ka por phi dei mano mano ruh, nud ban tur ha khmat, namar dang ïa shrut. Ba nga la ong balei ki kynthei ki dei ïa shrut ki patrong shñiuh sha ta nangko. Ym lah ban shu ïa kurak beit phuk phak ruh hapoh dur dar ruh. Ine shñiuh patrong jong ngi. Bad hangne kane ka briew la ïoh kem ha kata te ka dang klim. Shu bha khlem wan da ka lok. La kem ïa ka da ki nongthoh bad ki Pharisi. Ba la tip lypa kaei ka hukum ka ong. Ïap. Ka hukum ïa u. Nga shu pyrkhat lada ngi dang don sah ha kane ka hukum nga tharai ym don ba nud phi ban klim. Pyrkhat phi don ba klim, shynrang ne kynthei, mar syn lap u kylla stamp. Baroh ngi ïa bat tu maw. Kawang. Ha? La ong kumta. Bad kata ka dei kata ka bainong jong kata ka pop. Ka dei ka jingïap. Lyngba ka jingshah lynti maw. Ka dei ka briew ka leh ïa kata. Ong ïa phi, kynmaw. Ka klim em, ka wanrah ïa ka jingjot kaba khraw. Ong phi ka jingïadei kaba hapdeng shi kurim. Lada ka ïalait na ka shi kurim em, ka wanrah ïa ka jingmong kaba khraw. Ka wanrah ïa kaei? Ka jingmong kaba khraw. Kane ka briew ka leh ïa kata. Bad la wanlam ïa kane ka briew ha u Jisu. Dang step. U Jisu u dei mano mo? Um dei u lok jong ka ba un bishar ruh. Hynrei ki ong ko nonghikai. Lada dei nga u Jisu la, lada dei ma nga nga shu pyrkhat ki nga la ong beit. Nga shu wanlam leh ïa kane ka briew shabar shabar, mih kane ka temple. Nga dang hikai, mynsiem ngan pynwit. Hynrei la riam ïa u Jisu lyngba kane ka briew te. Haba la wanlam, ki la kylli ïa u Jisu, me ong kumno, leh kumno, kawang maw. Bad phi tip, la dei ban ong beit tang hooid, kata ka dei ka hukum. Ym lah ban pynkheiñ ïa kata ka hukum, ka dei beit hooid. Bad u Jisu, ngan ong ïa phi, u pyni ïa kaei kaei kaba khraw hangne. U da shong, u da thoh ha madan, u da ïeng. Bad u da ong, uta uba khlem shym la leh pop, u ai ba uta nyngkong un lynti maw ïa ka. Ïa kata lada phi pule ha ka dkhot kaba 7 u ong kumne. Hynrei katba ki la ïadem kylli ïa u, haba u la pynïeng ïa lade. Pyrkhat ma phi, phin da sngewthuh hangne ba ki la ïadem. Namar u Jisu u la dem noh te ban shong ban thoh hapoh madan. Ba lada phi la ju poi le, phi la ju ïohi ha ki dur hangtei hapoh Jerusalem ha kata ka temple, da ong ba thoh ha madan kaba mut ym dei ba don shyiap, don maw. U thoh halor uta u maw. Bad nga lah ban ong phi ka don kaei kaei kaba pyni ha kane ka jaka bad u Jisu u ong ïa kata ka hukum dei ma nga hi ba la ai te. Dei ma nga hi te ba la ai. U pyni hangne. Bad u Jisu ha kane ka jaka, dei namar kata kine pat em kim sangeh ba u Jisu u shong. Ki da kylli ka jingkylli, haduh ba ki da dem lang ïa u Jisu. Me ong kumno? Ngan ong ïa phi, haba phi kylli jingkylli ïano ïano em. Lada im jubab phi sngew kumno? Phi sngewtynnat. Shu mynta phi shongkai ïano, phi wan nangno? Itu i leh bym suidñiew ïa phi te. Phi leh kumno? Ha? Sodom em? Da dei i khun, phi kylli. Mynne leh aïu ha skul, i khun pat leh bun kam shuwa im jubab phi leh kumno? Sa shisien phi kylli, im jubab phi leh kumno? Haba lai sien te ym kylli shuh da ka shyntur, la kylli noh da ka kti. Dei ne em? La kylli noh da ka kti te. Namar haba ngi kylli jingkylli ngi kwah ka jubab. Dei em? Peit hangne u Jisu u sngap jar. Kylli jingkylli u Jisu u leh aïu? U shong u thoh, bad kine ki Pharisi bad ki nongthoh. Ïathuh balei, haduh ki da dem lang ne. Namar balei, la ki u jingbitar u leh im jubab ei ei. Ki mut ban riam, hynrei une u sngap jar. Kynmaw beit, lada phi nang ban teh lakam ïa ka shyntur ka jong phi. Ka Baibl ka ong don bor ha u thylliej. Ka jingïap bad ka jingim. Dei kata nang ban teh lakam ïa la jong u thylliej. Amen. Nang ban ïoh, ban teh ïoh, teh lakam. Dei kata u Solomon lei u ong haba me leit bam ruh. Haba me leit bam ki long heh, phin da pule ha Proverb ong buh da ka tari shyntur. Lada ka bang kat ba bang buh da ka tari hangne u ong buh kumta nai kwah. Phi ba teng teng da bam phi ngi klet ngi don haei ruh. Dei ne em? Da dei ba ïoh ba bang lei. La klet. Dei em? Dei kata u Solomon u da ong, ong da buh tari, wan leh start shyntur. Dei kata phi u Jisu ha kane ka jaka um jubab. Ka don ka por ko ki bangeit ha U Trai ba ngi dei ban jubab. Ka don ka por ba ngi hap ban sngap jar. Ka jingsngap ka kham khraw ïa ka jubab ban ïa ka jingkren ka jong ngi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kane ka jaka u Jisu u sngap jar. Haduh da bitar da kine ki Pharisi bad kine ki nongthoh. Ki ong, ong me ong kumno? U Jisu ka Baibl ka ong u la pynïeng ïa lade te. Bad haba u la pynïeng ïa lade, ha dkhot ba 7 ka ong, u la ong ha ki, uta uba khlem pop hapdeng jong phi, to un lynthem nyngkong ïa u maw ha ka. U buh ïa kane ka jingkylli pat. Ki kylli, me ong kumno? U buh jingkylli ïa kane ïa ki. Nga tip phi la wan, nga tharai baroh ki la ïa bat maw. Phi la wan ban lynthem maw ïa kane ka briew. Hynrei ai uta uban lynthem maw nyngkong un dei beit ba khlem pop. Bad ka Baibl ka ong, u briew baroh u la hap ha ka pop. Um don uwei ruh uba la lait na ka pop. U David u ong, la pun ïa nga ha ka pop. Um don uwei ruh u briew ba la kha na ka briew ban ong ba la kha ïa nga ha ka hok. Namar ka pyrthei ka la pop. Bad ngi donkam ïa u nongpynim na kane ka pop. Bad uta u dei u Jisu Khrist keiñ. Amen. Dei tang u Jisu ba la kha na ka briew, ba la kha khlem pop ïa u. Namar ma u, u wan na ka briew, hynrei um dei pat na ka briew, namar u wan na u Kpa keiñ. Amen. Bad ka briew ka la pun lyngba u Mynsiem Bakhuid keiñ. Bad haba la pun lyngba u Mynsiem Bakhuid, ka mut uta u khyllung ba kha ruh u dei u khyllung ba dap da u Mynsiem Bakhuid. Amen. Bad ka Baibl ka kren ha kane ka jaka. Haba la kren ïa kane, ka pynlong aïu pat? Ka Baibl ka ong hadien kata, u la dem biang ha tmian bad u la thoh ha khyndew. U Jisu u dang hikai, ki wan ban buh ka jingkylli, u dem, u ïeng, u jubab bad u shong noh. Bad u dem, bad u thoh biang ha kata ka khyndew. Ka Baibl ka ong, kite haba ki la ïohsngew ba ki la don ka jingsngewkynduh. Ka jingsngewkynduh ïa ki haduh katta katta ba uwei uwei u la ïa mih noh na kata ka jaka, ba sdang naduh ki tymmen haduh ba khatduh ka. Ki la ïa phet noh na kata ka jaka. Namar ki don ka jingpynïakynduh ïa ki. Ban ong ngi baroh ngi la leh pop. Ki kynnoh pop ba dei tang kane ka briew ba la leh pop. Hynrei mynta ki don ka jingïakynduh. Kumba u Adam haba la kylli, mano ba ong ïa me ba long lyngkhuid, u kynnoh ba ka dei kane ka briew. Ngan ong ïa phi, kine ruh ki kynnoh, ong kane ka briew ka la hap ha ka klim. Ngi lap ïa ka ha ka por ba dang klim. Bad nga ngeit baroh phim donkam eh ban long pastor ban pynsngewthuh, haba la lap ha ka por dang klim haei pat u shynrang. Um donkam eh tang ba phin long uba, ban ong nga tip ba nga te ngam tip ei ka ktien jong U Blei. Phi da pule ruh la sngewthuh ka jabieng ka jong phi. Haba ka don ka jingïadei kaba mut hapdeng shynrang bad kynthei. Bad haba wan lam ïa baroh arngut. Balei wan lam? Hangne tang kata ne kaba suk bha ban sngewthuh baroh. Bad u Jisu u sngewthuh ïa kata. Ba phi sngewthuh ïa ka Baibl phim donkam ban long genius haduh katta katta, ban ong ngan long ba katta katta. Ngan ong phi, phi da pule beit ïa ka ktien ka jong U Blei kumba ka long, ka long suk bha ban sngewthuh. Balei u Jisu u ong ïa kane ka ktien? Namar u ïohi ba don tang kane ka briew. Hangno pat uta u shynrang? Namar ki ong hi da ka ktien jong ki hi, la pynrem ïa ki, namar ki ong ngi la lap ïa ka haba ka dang klim. Ki da ong hi ma ki, ki da ong ba la lap ïa ka briew kaba la kem haba ka klim. Ka la ong lypa da haba ka dang klim da la lap. Te kaei pat uta u shynrang? Balei ki pyllait ïa u shynrang? Ka aiñ ka ong ïa baroh arngut dei ban lynthem maw. Ka aiñ jong u Moses khlem ong ban lynthem maw tang ïa kynthei. Ka ong ïa baroh arngut. Te shaei pat uta u shynrang? Ngan ong ïa phi. Kane ka dei kaei kaei ngan ong ïa phi. Ba ngi baroh, namar ba ngim pdiang ba ngi ngi leh pop, ngi sngewtynnat ban kdew kti ïa ka pop jong kiwei. Sngewsih ngan ong ïa phi ha kine ki sngi. Haba phi la ïathuh wat ïa ki nongsharai ki jong phi, ban ong, pastor lane ko ki nongsharai, ki tymmen basan lane mano mano kiba sharai ïa phi, phi la ïathuh ïa phang kaei kaba phi la ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, men ong nga la kum long kumta. Phi shah aïu? Ki ong ïa phi, mynta ngi hap ban buh shuwa ïa phi kyrpang. Phim long ban ïashim bynta na ka jingkhawai Trai. Ki wanrah man da kita ki aiñ, em, bad kim ïasyllok ïa phi nangta, bad ki pynbna ba phi la hap samla. Ki pynbna ïa kata. Ngan ong phi, don kawei ka khynnah kaba nga lyngngoh, ngan ong ïa phi, ka wan na ka thaiñ nongkyndong. Ka don bha ka jingïaleh ha ka. Bapli ka khlem lah ban sngewthuh, ka ïahap samla. Ka leit ïathuh ïa uta u nongsharai. Te u nongsharai, ngan ong phi, la pynbna ïa kata ha kata ka sngi long jingïaseng ba kata ka briew ka la ïahap bad ngi la hap ban buh ïa ka. Ïa kane ka briew, ngan ong ïa phi, ba ngi hap ban buh shuwa ïa kane ka briew sha ka jinglong suspend. Bad phi tip, ka bapli ka don ha ïing, ki kmie ki kpa la jingïaseng, ki da kyndit ki kmie ki kpa. Ka khlem la ïathuh ïa ki kmie ki kpa, ka la ïathuh ïa ki nongsharai, ba ki nongsharai ki leh ïa kata. Kaba tu phi tip, ka da ïoh ïa kata ka bor kaba pynkyndit ïa ka. Ki kmie ki kpa ki ong la lehraiñ, namar nongkyndong, ka shnong kaba rit, baroh ithuh lut iwei iwei. La lehraiñ ki kmie ki kpa, ki wan, ki tim ïa ka, ki mai ïa ka. Ki ong pha la pynlehraiñ kumta ter ter. Bad nga kynmaw para bangeit, shong nga, kata ka dei ka jingduna, ngan ong phi, ha ka met U Khrist. Ki ïa ka met U Khrist khlem buh ïa ka ban bishar hapdeng ki para bangeit, ngan ong ïa phi. Ïa ka met jong U Khrist la buh ïa ka ban ïarap ïa ki para bangeit keiñ, ban ïaieit para bangeit bad ban ïakhlieh ïa para bangeit keiñ. Dei kata ka Baibl ka ong ba haba long ar, ym dei tang ha ka sngi ïathoh, hynrei nga kwah ban ong phi, kane ka kren ki bangeit, ba haba long ar lah ban khlieh te iwei iwei. Hynrei ba bun, ngan ong ïa phi, kim sngewthuh ïa kata. Nga sngewsih ban ong ïa phi, hooid, ka aiñ ka peit i biang bha, hynrei ka aiñ teng teng, em, ka shu kynnoh beit ïa ka pop jong kiwei, ym pdiang pat ïa lade. Ha kane ka jaka ka ktien ka jong U Blei ka kren te ïa kata. Ba ha kane ka jaka ngan ong ïa phi, ka dei ka aiñ jong u Moses ban ong ba lynthymmai. Hynrei dei ba lynthymmai baroh arngut. Nga shu pyrkhat lada don baroh arngut, U Jisu un ong aïu hangne? Nga tharai u hap ban pdiang ïa kata ka aiñ, namar um lah ban pynkheiñ ïa kata. Hynrei namar ba la kine ki nongwanlam ki la riam, ki la pyllait shiteng shiliang. Dei namar kata U Jisu u ong uta ba khlem shym la leh pop, bad kaba sdang naduh kiba, ngan ong ïa phi, naduh ki tymmen haduh kita kiba khatduh, ki la ïa mih noh nangta. Ki la ïa mih noh. Ba la ïehnoh ïa kane ka briew bad U Jisu. Ba kane ka briew ka, nga ngeit ha kane ka por ba ka ïeng bad U Jisu, nga ju kren ïa kane ba nga ong, nga ngeit kane ka briew ka la ong, mem da sngi nga la kut, nga la ïap. Katno ka jingpang tharai ka jing haba lynthymmai keiñ. Hynrei kaba lyngngoh ha kane ka jaka ba ka khlem shym la ïap, kita kiba la wanrah maw ba lynthymmai ïa ka ki la leit noh. Bad ka lyngngoh hangne kaei kane ka jia. Ka jingaiei ka dei kata keiñ. Ka jingaiei ka dei kata ïa kaba ngi ngim dei hok ban ïoh, hynrei U Trai u aiei ïa nga bad ïa phi. Ngi sngew lyngngoh kumno ngi ïoh ïa kane. Kata ka dei kaei? Aiei. Kata ka kren ka jingaiei kaba ngi ngim dei hok ïa kaba ngin ïoh, hynrei U Trai u ai ïa ngi. Bad u pynlong hok ïa ngi. Peit ha kane ka por, kane ka briew ka dei ban rem, hynrei U Trai u pynlong hok ïa ka. Bad kane ka briew, bad U Trai, ka Baibl ka ong, te haba U Jisu u la pynïeng ïa lade, u la ïohi ba ym don mano mano ruh, u la kylli ïa kane ka briew, shano kita ki nongpynrem? Shano kita kiba pynrem ïa pha, u buh ïa kane ka jingkylli, shano? Bad ka ong ym don. Bad U Jisu u ong, nga ruh ngam pynrem ïa pha. Hynrei nga sngewtynnat kane ka kyntien, u ong, to khie leit noh bad wat leh pop shuh. U ong kumno? Khie leit noh bad wat aïu? Wat leh pop shuh. Dei namar kata ka dkhot ba 12 pat u ong, ynda kumta U Jisu u la ïathuh khana pat ha ki, u da ong, nga long u jingshai jong ka pyrthei. Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ka jingshai jong ka jingim. Phi, U Jisu u ong ne, namar balei u wanrah ne? Phi, hapoh Baibl Khasi ka phiah noh ïa kata, kane kam dei ka jingphiah, ka wan ha kajuh hi ka bynta. Namar hadien jong kane U Jisu u sdang ban ïathuh te, u sdang ban hikai ba u dei mano. Bad u ong, nga nga long u jingshai jong ka pyrthei. Bad uta ba wan bud nadien jong nga, ne ba wan bud ïa nga, un ym ïaid ha kaba dum. Namar kane ka briew la kem ha ka por kaba dum, ba ka dang leh, ba ka dang klim. Uno uno ba don bad U Trai, ngan ong phi, u ïaid ha ka jingshai. Un ym ïaid ha kaba dum ne ha ka pop. Da ong dum ka thew ïa ka pop. Lada nga nga ong nga dei jong U Jisu, Nga hap ban ïaid ha ka jingshai keiñ. Ngam lah ban ïaid bad ka jingdum. Ka jingdum kam lah ban wan ban ïasnoh. Dei kata u ong. Bad nga sngewtynnat hangne u ong hynrei un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Phi tip kane ka briew em, ka pyrkhat bad ka klim ka dei kaba biang eh. Hynrei haba u Jisu u khlem pynrem ïa ka, u ong wat leh pop shuh bad u ong mynta pha la ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Amen. Ba ka klim kam dei kaba pynkmen, dei ma nga ba pynkmen. Bad kata ka dei ka jingshai jong ka jingim. Amen. U Jisu haba u kylli ïa u Adam. Nga, oh, sngewbha map, U Blei haba u kylli ïa u Adam ha ka Testament Barim. Haba U Blei u kylli ïa u Adam ha ka Testament Barim, u ong, mano ba ong ïa me ba me la long lyngkhuid? Lada u Adam u la pdiang hangta em, nga ngeit ngan ong ïa phi, ïa ka Baibl la hap thoh da kumwei. Ngin ym pule kumne. Hynrei namar ba u Adam um pdiang, ka consequence jong kata ka don bun bah. Um pdiang te. Teng namar balei ha kper Eden u don ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. U Blei u la ai lad ïa u ba un pdiang ïa ka jingbakla. U khlem treh. Ba bun bah ki briew ki leit sha ka jingïaseng, ki mih na ka jingïaseng ki leh pop biang. Kim treh ban pdiang ïa kata ka presence ka jong U Blei haba ki la dep rung. U Blei u dei U Blei jong ka jingmap. Hynrei bun sien ngim pdiang. Dei namar kata ngan ong ïa phi, namar u briew um pdiang, ngan ong ïa phi. Namar u briew mynba u don ha ka presence ka jong U Blei um treh ban pdiang ïa ka jingmap bad u kynnoh sha kiwei haduh ba ka pynlong ïa U Blei un wan ha ka presence jong ki briew keiñ. 2000 snem mynshuwa u Jisu Khrist u wan hapdeng jong ngi keiñ. Namar ka Baibl ka batai ha kitab Genesis, hadien ka lynnong kaba 3 keiñ, phin da kut ha ka lynnong kaba 3, la beh noh ïa u briew na ka presence ka jong U Blei na kper Eden. Bad u briew u la long beit khlem U Blei. Ka presence kam don bad u keiñ, bad kita ki briew keiñ, namar balei U Blei u la ïehnoh. Bad U Blei u hap ban wan sha ki briew keiñ. Dei namar kata ïa u Jisu u la ong U Blei lem bad ngi. Amen. Phi ïoh mynta U Blei u kylli ïa u briew te. U kylli ïa u briew, mano ba ong me me lyngkhuid? U briew um pdiang, u kynnoh. Namar ha ka presence ka jong U Blei em, phim lah ban kynnoh ïa ka pop ka jong phi ha kiwei. Phim lah ban kynnoh, nga la leh pop A Blei namar jong ita. Namar ka presence ka jong U Blei kam hikai ïa ngi ban kdew kti. Dei kata u Jisu u hikai ïa kata. Lada phi pule ha ka Gospel Mathaios kaba u sdang ha ka lynnong kaba 5 haduh kaba 7, ngan ong ïa phi, u ka da wanrah kane ka jinghikai, wat bishar. Ka presence ka jong U Blei kam hikai ïa ngi ba ngin bishar noh ïa kiwei. Namar baroh ngi la leh pop bad baroh ngi la hap na ka burom ka jong U Blei. Kumno ngan kdew kti ïa ka jingduna jong kiwei haba nga ruh nga dang duna? Haba nga nga dang duna, kumno ngan kynnoh ïa kiwei? Kata ka dei, phi tip U Blei u shem sngewsih, dei kata kawei ruh ka daw, ym dei tang ba u la bam ïa uta u sohadong, ba u sa shim pat ïa kata, ïa uta, mo, uta u dieng jong ka jingim, hynrei kawei ruh ka dei ha ka presence ka jong U Blei u kynnoh ïa kiwei. Kata ka jia ruh mynta ha ka met ka jong U Khrist, ha ka balang keiñ. Ka balang ngan ong phi mynta ka la dei ka jaka ban ïa bishar, ban ïa kdew kti ïa iwei iwei, ban ïa kren pyrshah iwei iwei, bad kata U Blei um sngewtynnat. Namar la dei ka balang ka jong U Trai, ka dei ka balang kaba ïeit. Ka dei kata u ong, yn ithuh ïa phi, phi dei synran jong nga namar ka jingïeit ka jong phi iwei iwei. Amen. Bad kata ka pyni hangne ba U Blei u kren ïa u Adam, mano ba ong me me lyngkhuid? U Adam u ong, kane ka briew. Dei kata U Blei u ong, nga hap wan ma nga ha ki briew. Haba u la beh noh na ka presence ka jong u, U Blei u wan pat ha ka presence jong ki briew. Bad u sdang ban pyni. Bad mar shen poi biang hangne ka jingkdew kti ïa kane ka briew, u Jisu u ong, uta uba khlem shym la leh pop un len them maw shuwa. Namar u Adam um pdiang ba nga la leh pop, u kynnoh ïa ka pop sha ka briew. Bad kine ki nongthoh bad ki Pharisi kim pdiang ïa ka pop ba ki la pyllait ïa u briew. Ki la aïu? Ki la pyllait ïa u briew. Kim pdiang ïa kata, ki kynnoh ïa ka pop sha kane ka briew. Te kata u Jisu u ong nga nga long ka jingshai. Jingshai mut u Jisu balei u ong nga long jingshai. U ong nga la dep ïohi lut te kaei kaba ym hok la dep leh ma ki. Phi sngewthuh em, dei kata u Jisu dkhot ba 12 u ong nga nga long aïu? Ka jingshai. Kane ka dkhot ba u ong namar balei u la ïohi ba kine ha kaba dum ki la leh aïu? Ha kaba dum ki la dep pyllait ïa u briew. Ki la leh aïu? Ki la pyllait ïa u briew, wanlam tang ïa ka briew. Dei namar kata u Jisu u ong nga nga long jingshai. Bad uta uba wan ban ïaid bad nga um ïaid shuh ha kaba dum. Hynrei u ïoh noh ïa ka jingshai jong ka jingim. Amen. Wat nym ong ba u Jisu u don tang ha ki jaka ba ngi shakri ïa u Trai, ne tang ha ki ïing mane, ne ha kano kano ka jingïaseng, hynrei u Jisu u don ha man ka bynta keiñ. Bad haba u Jisu u don, u khot ïa ngi sha kata ka jingshai jong ka jingim. Haba ngi ïoh ïa u Jisu em, ngi ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim keiñ. Te kata u Jisu u ong nga nga long ka jingshai keiñ. Nga nga long ka jingshai. Namar balei? Ha ka jingshai jong u Jisu. Ngan ong phi ka Baibl ka ong, U Blei ngan ong ïa phi, u dei U Blei uba bishar hok keiñ. Um don kano kano ngan ong ïa phi ka jingkhia tarjur ha khmat jong U Blei. U Blei u long uba hok keiñ, u long uba khuid. Dei namar kata u Jisu u ïathuh ïa ki nga nga long kata ka jingshai. Bad haba u kren ïa kane ngan ong ïa phi, phi lah ban sngewthuh, phi da pule ka lynnong kaba 8 dkhot ba 12 ter ter, balei u poi ban ïakren? Ka dei namar ba u ïakynduh ïa kata ka briew. Bad u sa wanrah ïa kane ka jinghikai ha ka dkhot ba 12 ter ter shaphang ka jingshai keiñ. Bad u kylli, bad ki ïakylli mano ba dei, bad ki ong da kumta ki la ïakylli hangno uta u kpa, ba ka poi ruh ka jingïakren, ka jingïadei ka jong u bad u kpa. Ka dei kaei kaei namar balei ba u pyllait ïa kane ka briew keiñ. Bad u ong ïa kane ka briew, wat leh pop shuh. Ngan ong phi lada dei kata u Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10, ka dkhot ngan ong ïa phi, ka 9 bad 10 u ong kumne. Lada phi phla noh ïa ka pop, U Blei u long ba ïaineh ïa ka ban map ïa ka pop ka jong phi keiñ. Ha ka shithi Ïoannis lynnong ba nyngkong ruh ka kren ïa kata. Bad shithi sha ki nong Rom lynnong kaba 10 dkhot ba 9, 10 ruh ka kren ïa kata. Lada ngi phla noh ïa ka pop keiñ. Kynmaw, teng teng ngi sngew ba nga ka don katu ka. Lada kano kano ka por phi wan ra ka wan katu ka jingsngew ha ka jingim ka jong phi, ne ka wan ka jingpynïakynduh ha phi ïa ka hok bad ka pop ka la ba mut noh hangta, wat kynnoh sha kiwei keiñ. Pdiang ban ong nga nga bakla. Nga nga la leh pop. Map ïa nga Trai. Isynei ïa nga Trai. Dei hangta ba ka jingshai ka jong U Khrist kan pynshai ïa ka jingim ka jong ngi. Lada kam don ka hukum ngin ym tip te ïa ka pop. Ngin ym tip ïa ka pop. Namar ka hukum ngi tip ïa ka pop keiñ. Ïa kaei? Ïa ka pop keiñ. Bad kata kan, nga ngeit nga ong ïa phi, kan ai bor ïa nga bad ïa phi. Haba ngi sngewthuh ba ngi hap ha ka pop, ngin kylla noh keiñ. Ban ong Trai, map ïa nga. Map ïa nga. Ïoh teng teng ngi dang sngewtynnat bad kaei kaei jong kane ka pyrthei. Ngi dang sngewbiang lang bad kaei kaei jong kane ka pyrthei. Ngin pan map, ngin ong Trai, ban ong Trai, map ïa nga. Ïoh nga dang sngewtynnat. Bad kynmaw, ïoh teng teng ngi don pat ha kata ka bynta ban kynnoh ne ban bishar noh ïa kiwei. Ngin pan map ïa U Trai. Ban ong Trai, map ïa nga. Ha ka presence ka jong me ngim lah ban leh ïa kata. Lada hei ba don u Mynsiem jong U Trai hangta don ka jinglaitluid, ha Mynsiem jong U Trai kam don ka jingbishar, hynrei ka don ka jingaiei. Amen. Ka jingaiei ka don. Bad ngin hap ban sngewthuh ïa kata ka bynta keiñ ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei keiñ. Kane ka briew namar ka don ha ka presence jong U Jisu, ka ïoh ïa kata ka jingïeit ka jong U Trai. Ba U Trai u ong ïa ka wat leh pop. Lada ka dang leh pop ngan ong ïa phi, Trai u ong ngam lah ban leh ei ei. Namar ka pop ka jong phi hi ka bam duh ïa phi hi. Te kata ka ktien ka jong U Blei ong, ka pop jong me kan lap ïa me. Ka pop jong me hi kan lap. Phi u Adam namar ba um ong nga la leh pop, u ong nga la kum bam. U shim sting hata ïa kata. Sting bha, u ong nga la kum bam. Leh aiu nga la kum bam de. Dei namar kane ka briew de ka ai. Leh aiu. Teng teng ngi shim sting bha ïa kata. Peit ba ki briew mynta em, ïa ka pop em ki shim sting bha. Kim sngew de. Kane ka lah ban ïalam, ki ong ba ki sdang ban wanrah la ka jong hi ka nia ngan ong ïa phi. La ka jong hi ka nia. Ki wanrah te. Hei ba ka Bible ka la ong lypa. La ka jong hi ka nia. Don iwei i bah ngan ong ïa phi. I ïap lyngba i dih kiad la buaid la. I la ïap hangta. Hynrei ki ong ngin ïa sait ba un poi sha bneng. Nga lyngngoh ba ka Baibl ka ong ba buaid ym don bynta ka hima U Blei. Ong kumno pat mynta pat? Hei ba ka ktien ka jong U Blei ka la kren, kumno pat ngin ïa sait nia shuh? Kumno pat ngin ïa ong? Hato ngi lah ngi kham khraw ma ngi ban ïa ka ktien jong U Blei? Dei hangta. Barabor ngi hap ban sngewthuh kaei ba ka ktien jong U Blei ka kwah na ngi. Ngi donkam ban sngewthuh ïa kata. Dei namar kata hangne U Jisu u ong ïa kane ka briew, nga ruh ngam pynrem, hynrei wat leh pop. Namar da phi leh pop, ka pop jong phi kan lap. Don bun bah ki briew ki la kylla bamut, ki la phai sha U Trai, hynrei ki phai dien noh na U Trai. Ki sngew ba U Trai un isynei beit. Nga ong ïa phi, U Trai te u isynei beit, hynrei ka pop ka lap noh ïa ngi kein. Bad ka lah ban pynjot ïa ngi. Dei kata, wat leh pop. Lada ngi la leh pop, to ngin pan map noh. Ban ong, Trai, map ïa ka pop jong nga. Isynei ïa nga Trai. Pynim ïa nga Trai. Nga phla nga dei u nongpop. Bad me, me dei u nongpynim uba khraw kein ïa u briew uba pop kein. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi kein. Ngin ïa leit ha kane ka por ha khmat ka jong U Trai. Ngam tip phi ba phi dang ïa peit na ka ïing ka jong phi ne ha kano ka jaka ba phi dang ïa peit. Bad ngi kiba don lang ha kane ka jaka, to ngin ïit ïa lade. Ngin ïit ïa lade. Ngin ïit ïa lade. Ïoh ki dang don, ngan ong ïa phi, ha ki jingim jong ngi ki jingwit. Ïoh U Blei u kylli ïa nga bad ïa phi, mano ba ong ïa phi ba phi long lyngkhuid? Phi ïa ba U Blei u wan ban kylli kata, em, u khmih lynti ba ngin ong, Trai, map noh. Nga la bam shisha, nga la pynkheiñ Trai ïa ka ktien ka jong me. Map ïa nga Trai. Map. Teng teng ngan ong phi ngim sngewthuh haduh katta ruh phi tip. Bad ngan ong phi mynta lei ka jinglong Khristan ka la shong sting haduh katta katta. Ki don ki briew kiba nud ban shong jingïaseng bad ka duma ha ka shyntur ka jong ki ruh. Nga shu biang ngi don ha ka ïa jong ka jingisynei ka jong U Blei, lada Testament Barim la ïap hapoh jingïaseng hi. Namar balei? Ngi sngew ba kam lei lei shuh kine kiei kiei baroh. Ngi la shim sting, ngan ong phi, kum u Adam la kum bam. Ïoh don hapdeng jong ngi phi ong, Pastor, bun sien nga shim sting shisha. Ngi shim sting. Bad kynmaw ba haba ngi sdang ban shim sting, nga ngeit kane ka briew ka shim sting ïa kata ka jingïadei ka jong ka. Ka ong ka klim kam lei lei. Hynrei haduh ka la poi ïa ka tmier jong ka jingïap, hynrei ainguh ka ïashem noh ïa U Trai. Bad kine ki Pharisi bad kine ki nongthoh ki pyrkhat kin wanlam ïa ka ha U Jisu ba kin rem ïa U Jisu. Hynrei ainguh ïa U Trai ba kaei kaei baroh ka ïai trei lem na ka bynta ka jingbha. Ba ki nongthoh bad ki Pharisi ki wanlam ïa kane ka briew ha ka jaka kaba dei eh, kata ka dei ha U Jisu ba kan ïoh ïa ka jingisynei. Kynmaw, ngi mynta ngi don ha ka jaka kaba dei eh, ba ngi don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai. U Trai u don ïa ngi ban leh isynei. Ïa don hapdeng jong ngi ha kane ka por. Phi sngewthuh ban ong, bun sien phi shim sting ïa ka pop. Phi ong, nga la kum leh, nga la kum bishar, nga la kum leh kita kiei kiei ki bym dei. Nga la kum bam. Ne ha kita ki jingïadei. Phi sngewthuh, lada ka don ka jingïakynduh, kane dei ka jaka kaba dei eh. Kane dei ka por kaba dei eh. Ban ong, Trai, map ïa nga. Isynei ïa nga. Isynei ïa nga Trai. Isynei ïa nga Trai. Ngin leh ïa ka ban mane ha kane ka por. Yes, Lord. To ngin klet noh ïa lade, ngin kynmaw ïa U Trai, ngin mane ïa U. To ngin klet noh ïa lade, don hapdeng jong ngi ha kane ka por. Phi sngewthuh ha kane ka miet phi ong, nga donkam ïa ka jingmap. Nga donkam ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Phi sngewthuh ba bunsien phi hap ha ka pop. Bunsien phi kyllon. Phi ong nga la kum leh. Ba shim sting ïa kata. Ai ba kane ka miet phin ong, Trai map ïa nga. Isynei ïa nga Trai. Nga pan map na me. Ïoh bunsien phi shait kynnoh ïano re ïano. Ïoh phi ki kmie ki kpa ba dang peit ïa ki khun jong phi ki jot phi kynnoh ïa ki paralok ïoh dei ma phi ne. Ïa ka la ba mut kmie kpa ruh. Nong. Ngi khlem shim khia. Ïoh phi sngew ïa kata ha kane ka por ngin leit ban duwai. Lada phi sngewthuh ha kane ka sngi phi donkam ïa ka jingduwai lang. Nong, A Trai nga la leh pop. Nga pan map na me A Trai. Ngin leit ban ïa duwai bad phi lada phi sngewthuh, phi sngewthuh donkam ha kane ka por ba ngin ïa duwai lang. Nga khot ïa phi, phi lah ban wan sha khmat. Ne phi dang ïa peit ha kane ka por kaba mynta. Na kano kano ka jaka ba phi peit phi sngewthuh phi donkam ïa ka jingmap. Teng teng phi la kum shim sting noh ngan ong ïa phi ïa ka pop. Phi ong nga la kum leh. Nga la kum bakla. Kynmaw kam don ka jingbakla ka dei beit tang ka jingleh jong ka pop keiñ. Ka pop kam dei ka jingbakla. Ka dei ka jing. Namar ka briew ka la ong. U soh uba bha, u soh uba pynstad, uba itynnad ki khmat. Ka pop ka dei kata. Ngi shu kwah tang ban taste. Bad ka ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Ïa dang don ha kane ka jaka. Ngin leit ban duwai. Ngin leit ban duwai ha kane ka por. Ïa dang don phi, phi dang ïa peit ha kane ka por kaba mynta. Phi sngewthuh ma phi ruh phi ong. Nga donkam shai ka jingmap. Ïa ngam tip phi ruh phi hap ha kata ka pop khlem. Ne ka pop awria ngam tip ïa kata ngam don hok ba ngan kdew. Hynrei nga tip tang kane kawei. La phi la leh kano kano ka pop U Jisu u don ïa ka ban leh isynei ïa phi bad ïa ka ban map ïa phi. Ïa dang don ha kane ka por phi lah ban wan. Ngin duwai tang shisien keiñ. Ba lada phi don ma phi na ïing ne lano jaka phi peit. Phi sngewthuh phi donkam ka jingduwai lang. To ïa ine ha kane ka por sdang ban duwai lypa ko mynsiem ka jong phi. Ngin sa leit ïa kaba ngin ïa duwai keiñ. Ha kane ka por kaba mynta keiñ. Haleluya. Jisu. Haleluya. To ngin klet noh ïa lade, ngin kynmaw ïa U Trai, ngin mane ïa U. To ngin klet noh ïa lade, ngin kynmaw ïa U Trai, ngin mane ïa U. To ngin klet noh ïa lade, ngin kynmaw ïa U Trai, ngin mane ïa U. To ngin klet noh ïa lade, ngin kynmaw ïa U Trai, ngin mane ïa U. Ngin ïa leit noh ïa kaba ngin ïa duwai ha kane ka por. Ïa dang don. Lah ban wan ha kane ka por. Ngin ïoh ban ïa duwai lem bad phi ka long ka jingkmen kaba khraw ngan ong ïa phi. Yes. Haleluya. Nga sngew ha kane ka jaka ki don na pdeng jong phi phi long ka ïaleh ha phi ong ngan leit ne nai leit. Wan ym sngap. Ïa kata kawei ka sur keiñ. Shu pynrit ong Trai isynei ïa nga nga donkam. Ïa ka jingisynei ka jong me. Ngam tip mano. Hynrei ka don kane ka por ka jingïaleh ka jong phi ha ka jaka ba phi ïeng keiñ. Namar ban wan sha khmat ka long kaba eh. Ka long ba paw. Hynrei U Trai u ong lada phi phla ïa nga khmat ki briew. Ngam tip dei ïano. Hynrei U Trai u ong. Wan. Yes, haleluya. Trai ngi ainguh ïa me. Trai ngi mane ïa me. Trai ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Trai ha kane ka jaka. Ngi ainguh A Trai me don ïa ka ban pynim A Trai beit. Ïa ka ban leh isynei ha kane ka miet keiñ A Trai beit. Ïa kine ki khun ki jong me. Ïa kine ki khun ki jong me kiba dang ïa peit ha kane ka por kaba mynta A Trai beit. Kaba ki dang ïa sngap A Trai ka don ka jingpynkynduh A Trai beit ïa ki. Bad kiba don ha kane ka jaka A Trai me don ïa ka ban pynkylla. Me don ïa ka ban pynkylla. Ngi ainguh ïa me A Trai. Namar mem long U Trai uba pynrem. Hynrei me long U Trai uba map bad ba leh isynei keiñ. Bad ba ong wat leh pop shuh. Nga ainguh, A Trai ba ïeit. Namar me, me long ka jingshai, A Trai. Bad kita kiba don bad me ki ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Ba kim ïaid shuh ha ka jingdum. Lada ngi ong ba ngi dei ki jong me, ba lada ngi ïasnoh pat bad ka jingdum, kaba mut ngi shukor ïa lade. A Trai, mem kwah ba ngin long kiba shukor ïa lade. Lymne mem kwah ba ngin long kiba kynnoh noh ïa kiwei namar jong kiwei. Hynrei me kwah ba ngin pdiang ba ngi bakla, ba ngi la leh pop, ba ngin pan map na me. Trai, nga ainguh ha kane ka por namar kine ki khun ki jong me kiba wan ban pynrit ïa lade. Katba ki dang ïa peit ki pynrit ïa lade, ki sngewthuh ba ki la leh pop. Isynei ma me ïa ki keiñ ha kane ka por mynta. Ha kane ka por mynta ngi leit ban duwai ha kane ka por mynta ki jong phi kiba wan hangne ïa khmat bad phi, phi dang ïa peit na ka ïing. Bad baroh lang ba ïa don hangne kumba kyrshan lang ban ïa duwai lem bad ki. Kane dei ka por kaba kmen shisha. Ngin ïa duwai lem bad ki keiñ. Namar kane dei ka miet jong ka jingisynei keiñ. Ngin ïa kyrshan lem ïa ki ïa kane ka jingduwai lang keiñ. Nga kyrpad ïa phi baroh ba wan ïa khmat, phin ïa pynbud lang ïa kane ka jingduwai. Ma phi ba nang peit na ka ïing, phi lah ban pynbud lem ïa kane ka jingduwai bad nga keiñ. Ong, Trai Jisu, isynei ïa nga. Map ïa nga, Trai. Nga la leh pop ha khmat ka jong me. Nga sngew nga la leh pop ha kaba dum. Hynrei nga tip me long ka jingshai. Ym lah ban buhrieh na khmat jong me ïa ka pop ka jong ngi. Hynrei ha kane ka miet, A Trai, nga wan ha khmat ka jong me ba men isynei ïa nga. Map ïa ka pop jong nga, A Trai. Sait ïa nga, A Trai, da ka snam ka jong me. Thoh ïa ka kyrteng ka jong nga ha ka kitab jong ka jingim. Nga pdiang ïa me, A Trai, kum u nongpynim bad u Trai jong ka jingim jong nga. Ha kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Bad amen. Nga kyrpad ïa ki para shakri ki lah ban ïa duwai ha kane ka por kaba mynta keiñ. Yes. Haleluya. Ngi ainguh ïa me, A Trai, bad namar kine ki khun ki jong me, A Trai, kiba pdiang ïa me. Yes. Haleluya. Katba ngi dang duwai ruh, ïa don kiba pang, kiba shitom, kiba donkam ruh ïa ki jingduwai, ngi khot ruh ïa phi ha kane ka por. Phi lah ban wan. Ha kata ka jingngeit ka jong ki keiñ, ha la ka sngi ngin da duwai, ngin da kyrkhu ba ngin da kham kynti ïa ka kam ba jong me ka dep jia keiñ. Amen. Bad amen. U Trai un da kyrkhu ïa phi. Bad haduh kawei ka pat ka por ba ngin da ïashem bad phi, U Trai un da leh isynei ïa phi keiñ. Amen.